Ka jingpule na kitab Banyngkong ki Syiem, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5, 7 haduh ba 12. Ha Gibeon, U Trai u la paw ha u Solomon ha ka jingphohsniew mynmiet. Bad U Blei u la ong, to pan aïu ngan ai ïa phi? U Solomon u la ong, ko Trai ko Blei jong nga, me la pynlong syiem ïa u shakri jong me ha ka jaka u Dabid u kpa jong nga. La nga long tang u khynnah rit, bad ngam tip aïu ban leh. Bad u shakri jong me u don hapdeng u paid ba me la jied, u paid ba khraw ïa uba ym lah ban kheiñ ne ban ñiew, namar ba u bun briew. To ai namar kata ïa u shakri jong me ka jingmut kaba shemphang ban synshar ïa u paid jong me, khnang ba ngan dup nang ban pynïapher hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Namar uei keiñ uba lah ban synshar kat une u paid ba khraw jong me? Ka la pynsngewbha ïa U Trai ba u Solomon u la pan ïa kane, kumta U Blei u la ong ha u, namar ba phi la pan ïa kane, bad phim shym la pan na ka bynta ïa lade ban im slem ne ban ïoh spah ne ban ïoh ïa ka jingim ki nongshun jong phi, hynrei phi la pan na ka bynta ïa lade ban ïoh ka jingshemphang, khnang ban dup ithuh ïa kaei kaei kaba dei ha khmih. Nga ai ïa phi mynta katkum katei ka ktien jong phi. Ha khmih, nga ai ïa phi ka jingmut kaba stad bad kaba shemphang, ba kumta ym pat ju don mano mano uba kum ma phi ha shuwa jong phi, bad ym don mano mano uba kum ma phi hadien jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 119. Ko Trai, katno nga ïeit ïa ka aiñ jong me. Nga la ong, ko Trai, ka bhah jong nga ka long kaba kohnguh ïa ki ktien jong me. Ka aiñ na ka shyntur jong me ka kham kordor ha nga ban ïa ka jingbun ka rupa bad ka ksiar. Ko Trai, katno nga ïeit ïa ka aiñ jong me. To ka jingïeit ba isynei jong me kan pyntngen ïa nga da ka jingkular jong me ha u shakri. Pyni ha nga ïa ka jingsngewlem ba ngan dup im, naba ka aiñ jong me ka long ka jingkmen jong nga. Ko Trai, katno nga ïeit ïa ka aiñ jong me. Dei namar kane nga ïeit ïa ki hukum jong me kham palat ban ïa ka ksiar ba nylla. Balei ba nga la pynïaid ïa la ka jingim da ki adong jong me, bad nga isih ïa ki lynti shukor. Ko Trai, katno nga ïeit ïa ki aiñ jong me. Ki rai jong me ki long kiba phylla da shisha, kumta ka mynsiem jong nga ka kohnguh ïa ki. Ka jingbatai ïa ka ktien jong me ka ai jingshai bad ka jingshemphang ïa kiba shida. Ko Trai, katno nga ïeit ïa ka aiñ jong me. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong ba 8, ka dkhot ba 28 haduh ba 30. Ngi tip ba ha kiei kiei baroh U Blei u trei na ka bynta ka jingbha bad kito kiba ïeit ïa u, kito keiñ ïa kiba la khot katkum ka jingthmu jong u. Namar ïa kito kiba u la ithuh lypa, u la mang lypa ruh ba kin ïasyriem dur bad u Khun jong u, khnang ba un dup long u phrang sngi jong ki para babun. Bad ïa kito kiba u la mang lypa, u la khot ruh, bad ïa kito kiba u la khot, u la pynman hok ruh, bad ïa kito kiba u la pynman hok, u la pyndon burom ruh. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 44 haduh ba 52. U Jisu u la ong ha ki paidbah, ka hima bneng ka long kum ka spah ba la buhrieh ha ka lyngkha, ïa kaba u briew u la lap bad u la buhrieh. Te ha ka jingkmen jong u u la leit bad u la die baroh katba u don bad u la thied ïa kata ka lyngkha. Ka hima bneng ka ïasyriem ruh ïa u nongkhaïi uba wad ïa ki mawlynnai kiba bha, uba ynda u la shem ïa uwei uba kordor, u la leit bad die baroh katba u don bad u la thied ïa u. Ka hima bneng ka ïasyriem ruh ïa ka jar ba la pynnoh ha duriaw ha kaba la ngat ki jait dohkha baroh. Ynda la dap, ki nongtong dohkha ki la ring ïa ka sha ryngkew, bad ki la shong bad ki la jied ïa kiba bha ha ki jingdiang. Hynrei ïa kaba sniew ki la bret noh. Kan long kumjuh ynda wai ka pyrthei. Ki angel kin wan bad kin pynïakhlad ïa u bymman na ki bahok, bad kin lynshop ïa ki sha ka lawar dieng. Hangta kan sa don ka jinglynñiar bad ka jingkyrïat bniat. Hato phi sngewthuh ïa kine kiei kiei? Ki la jubab ïa u, hooid. Kumta u la ong ha ki, kata ka mut ba man u stad aiñ uba kylla long u synran jong ka hima bneng, u long kum u trai ïing uba sei na ka khuiñ jong u ïa kaei kaei kaba thymmai bad kaei kaei kaba rim. Ka Gospel jong U Trai.